Nga pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok ki parajor bad nga ai khublei ruh ïa phi baroh ki subscriber kiba la ju kyrshan ïa nga na ka por sha ka por. To U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ïa phi ba phin nang ïoh ka met ka phad kaba koit kaba khiah. U Myntri ba rangbah jong ka jylla Meghalaya u Conrad K Sangma ha ka 1 tarik jong u bnai Jymmang 2023 u la pyntip ba ka jingpynïaid shakhmat ban wanrah ïa ka rukom tih dewïong katkum ka jingstad saian kan lah ban urlong noh hapoh ka 6 sngi namar ba ka jingpynbit pynbiang ïa ki kot ki sla ka la jan poi sha ka bynta ba khatduh. Ïa kane u National President jong ka National People Party u la ong ha ka jingïalap election na ka bynta u kyrtong ka Sohiong Constituency u Bah Samlin Malngiang. U la ong ba hapoh ka 6 sngi da nuh bynta ka sngi ka jingtih dewïong katkum ka juk stad saian mynta kan sa urlong noh hapoh ka jylla Meghalaya. U la kdew ba ka Supreme Court ka la phah ïa ka sorkar jylla Meghalaya bad ha kiwei ki bynta jong ka ri India ba dei ban pyntreikam ha ka rukom trei kaba pher bad ailad ban pyntreikam da katkum ka jingstad jong ka saian mynta. Ka sorkar pdeng ka la pyllait ïa ka mining lease na ka bynta ki saw ngut ki trai par. Ka sorkar pdeng bad ka sorkar jylla mynta ka dang don ha ka lynti kaba khatduh sa ban urlong noh shen, u la ong. Lah ban kdew hangne ba na ka liang jong ka National Green Tribunal lane NGT ka la khang ïa ka jingtih dewïong katkum ki thliew khnai naduh snem 2014. Ka Supreme Court ha snem 2019 ka la rah ïa kane ka jingkhang da kaba ai hukum ba dei ban tih dewïong katkum ka juk mynta. Shuh shuh u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma ha ka 2 tarik Jymmang u la ïathuh ba ka sorkar India ka la mynjur ïa ka jingai wai ban tih dewïong sha saw ngut ki nongtih katkum ka sorkar jylla ka la lah ban jop ïa ka jingeh kaba kongsan tam ha ka jingpyntreikam ïa ka rukom tih dewïong katkum ka jingstad saian hapoh ka jylla. U Myntri ba rangbah u la pynpaw ka jingkyrmen namar ba ka sorkar pdeng ka la pyni ïa ka phang bad ba ka la ai ïa ka jingshai halor ka jingtih ïa u dewïong. Nangne shakhmat ngi hap ban pynthikna ba ngin ïai bteng ban pynbha halor kito ki jingpynbeit, ngin ïai pynïar, ngin ai kham bun ki license bad ki jingai wai. Bad ha kata ka rukom ngin ïohi ïa ka tnat tih marpoh khyndew kan kiew kumba long hashwa ka jingkhang dam da ka NGT, la ong u Conrad K Sangma. U Myntri ba rangbah u Conrad K Sangma u la ong ruh ba hadien ka 15 tarik Jymmang ka sorkar kan pynlong ïa ka jingïalang bad baroh ki seng, ki civil society bad kiwei kiwei kiba don bynta hapoh ka jylla bad ruh ha ki district halor kane ka bynta bad kumno ba kiei kiei kin ïaid shakhmat.